kuble ye fiboro na ki kam jeng ya apostol kala nong khandre de khad lai phu we to nget hau tra jisu kila ong par pinsalat em mafi bad kayin ka sem jom fi pet Paulus Barsilas hashnong Filipi kidon ha patok bat filaban pule kumno ble la palat em ye ki da ka ba pha ya jumai ban jubab ye ka jing duai jong kini arngud ha patok te nga ko ban pani fyang ne ka jingkran jong Paulus bong mafi bad kayin ka sem jom fi nga trang ba kene ka por jong ka lockdown por jong corona bun mangi ni ngin phai sha kayin ka sem jongi hakaju ka dunong jong kam jong apostle khandri khasan ni pulasha phang ka we kong kathan jong ka de Lydia senero Paulus Barsilas kila yala but te ong Makkah bad kayin ka sem jong ka kila yo baptisma khandri khasan pet artli ki ingesem ki bayo baptisma iwe la kwa jingelap la yo jingelap ban hangne I kong Lydia setai uneu nonga phatok re ki ingesem baro la yo jinpanim utanga sunsi ban yi bun ki ingesem jingi ki balong lupa ko de khar janga balang athrek re ha kapor ayure yu don ba jano na ka balang very bad don't think hakapol jinge tho uyeno yaga balang manusia kamsim dalam kumne par khamtam le ngau ko ban nga susi ba pumkine ke jinja ki jaha ki ingesem jingi ro namar manusia kamsim dalam kumne iwe ilayo jingen ke ingesem boro ko wela but manta ke ingesem ki belayo jingen don ba jano very bad khamta ki samla ki basnga bianga phide ban pule gane uni unanga phatok layo jingkai mau bat kayin kesem jongu kong Lydia ila wet sapanga Lydia ko ongum ne khatsao mo utrai ila khtai ko donur jongka ban shashkor ek ba Paulus ila kren bad makka bat kayin jongka galayo jimpane layo baptisma tingi balayo lupa ngin man kasngi ngin duai karpang bangin borang ngin emsngi ka jingi bad ngin yabru hakane ka ju ka jinget bangilayo kum kine ki ingesem kane ka pol jong ka jinge kum ka ingesem tong ine phasha uble ba un panskem ka jinge even apne jingi ru nam du ya ka jinge re kiwe ki bahin jingi ru kinsa bot ya ka jinge la ka ba yi ka nuksa jinge par uble beren bor baro pa baru khun baru mansim